Kani gade ka Pati CTV, bat pidang pet yaki kubor baman kasngi. Henen ngesngi ke arpulai terik uluber kaseng Nyau Trap Youth Council kalapun kop burom ya sangut ki samla ka jela ki beralek shimenta ha ka jinglek ka jit kunedo ka beralong ha Bangkok Thailand. Nado ka khat ar hado ka khat pra terik uluber mentau snam. Hapo ka jingelam jong ba Doni Rani udai nong seng jong ka Meghalaya jit kunedo. Hadien bakilawan phayeng ringkat ka nam job na kani ka lempung. Kini ki samla kilawan raknam ya keri barok kawai khamtam ya ka jela jongi. Hakani ke jingpun ko burom lai don lang ru uba Isaac Basayomoy organizing secretary HYC but uba don bok lang kharlingdo vice president jong ke HYC a central body. Hakani ke sngi ke HYC kala kit bok kit riang ya ki nyongut ki samla ki ban mi na ka jilla ha ka absan trik luber ban lech shimenta ha ka 17 sub junior boys and girls national wushu championship ha ka jilla Jammu and Kashmir kaban sedang ha ka arpenyo terik hado kalai poi terik minta hiu benai hapo ka jingelam jo ba penchai Mauri manager bat uba lam prang kharsano ubalong coach sosi ber on ba ya ka ba kumuni ka sports lane ka jingile kai ka ba kiring jong ka prathai lese ki khamburam lane ki nyotan ya ka ne ka sports and game ka ba iba doni ile ban yalam lane I yalam napo ka jemen jongi henre hapo ka sti jongi ki penman kam kai lane hapo ka sti jongi kim sham la nyo ya ka ba de kata ka sports ka bang ngi de ban ai ka nam ka burom lane ngi de ban penlong breu man breu da ne ka na sosi ban ong ban ban yo sngo ki khon samla man chim sdam kilayan ra ikanam ka burom kumto henre bahadok mentamane kam shim maladon kano no ka jingeram nagleng jong government na sutho bat ngitep ro baman hangre hasho ba village po Bangkok hapo Thailand shim maladon kano no kita ka jingeram na kapla jong sarkar la shileng leng ba ka borm sim nalade nil ba ki family jong pi henry na susi bat manong bat nga su ban oman penisim ba ka sarkar jongi itek kumba ka penslur ya ki khon samla lingba kita masa ban yang ngop kita masa da ka buai ge tanglang khamtam mo ko mo PE ha gi swi jo election ban ya jet economy khmat hapo ing dor ba thawan kita ki statesman ki bangila jet ki la penlut ya ka spa ka bokoror jong ki da ka ba ai kia da ka ba ai jingdi ki balai phojat ye ki khon samla henre ki klat ye phi ki balong ki khon samla ki ban wan ra nam ling ba ka display ke jong phi ha ki ba ko mi ki jam martial arts tinga su ban ong ba na le jonga HOC ngi kentu ye gni ka government ka bathmai mata ngin pe ngin burom sha ye ki breu jong jo ngam kwa ban I ngin chi burom ngin chi ya burom ki jong ki we re ya jong ya la ki jong ikla re nang le shikman ngi scam ba ki khon samla ki nom do jingerman lengba ka sarkar ka bathmai ka sawan ra shisha ya ka jingla ha ka feel jong sports de ngi scam bo try no bu dong thao ro un yo ban don rikat un yo ban long lem rikat ba phi ki kmi pan mang ai sia bi ki khon nang le jongi kum ka kan hon seng balang ngim don I ban ai ka ba he lan ni ka ba khrawi phi mentang I pedang burom I phi ya ka jingwan ra nam ra burom